lam shnong na kinyo tali kishnong baha bapo kara sokwai Hariboy district mentakasngi kilalom kerki sunan na kajing ya kandu lang na kabenta banyakran pat banya ther ha kaba persyajur halor kajingwan kitrok kit kya na katay kasurak shnong na banmi sya arpo mer paha maulen kabala pensniw ya kasurak pat bu jing maru ya kipat ba nong le dongwan na kadaw kajing ret jong kasurang habakran shilat patay kubor upresiden kasinjuk kirang ba shnong rat sokwai Uba Bristar Silyang, Uba Shanbor Rani, Sekretari Kasinjuk Badru, Uba Aiban Kitbox Silyang, Sekretari Seng Samla Sokwai, Kila Penpau, Baki Sngokya Shisha Halor ke Jingwan Ya Sahu Kitrok, Bakit Kya Nakate Kasurak Kabalabu Jingma Yaki Padba, Kabadai Nakadaw ke Jingret Kasurak Balashna Lemba ke Skim PMGSY, Kabadai Banyak Tangki Kali Padba, Bad Ki Kali He Niki Kali Bakit Kya. Kilo ongru haka jingsi syaka ni kasurak kamde kasurak banyat kita kikali he balada kiyat kidei banyat na kasurak na banmi ha umling badru baki hap banyat lingba ka kerdap krong kajana weight bridge ka sorkar ha umling Henry kilayat na kani kasurak kalong tang banlat bansiw kajanay ka sorkar bat kim to upat ika jingsyak ta kipad ba baki yat lingba kani kasurak balamang Banyak tangya ki padba nong shong shnong ni ki kaliren. Sokwai di kumpi samlamo ki bayadon hanya barok ba ngidap ta di dokumen ba kisenjuk rabak shnong kila khot bantalang manidon lang namta penpek ya kala ti kasingking kajot kwar pok shnong thau jongi kamtam le padong katan jongi bat ni na kalian kajong kasang samla shnong sokwai kabadon ro hakarat sokwai ikulai ban terilang kasenjuk rabak shnong jokne kadong katan jongi wal ada kadai hakapor menit na kapor mensi hakana kono kapor ikulai ban tur panali lang bati dan kalian jongi keseng sama song di tempau yang disursi abangi yoi bat ni asio ya kata kali ki bakit ilegal mau ki kali ki ba ngam tip ki wan na bat kilek na henry ni ba kacuan bet nane na po serok hadu syasrok armer kami setai henry ne kalian jongi ngi tempau ke disursi bang haba bunsin yoi ba ki kali hapor kentam le kapor menit abangi ya yang ni silap ki kali ki ba mit 1 minute bat ni tiap ru dak ko basai ba lana ki biang yak ta ka kot ka sla ka permit jong ki kalenti kal sing ki kilap nya ka surok highway bali ki wan nan na surok snong jong ba bu ki jing kali ki mo la dak ki biang ka kot ka sla lek na surok mling meet station pok kata ban dei ban wan nan na pok kadong kathan jong kalenti ka sing jing namar ka wan ra ya ka roi ka par ka surok jong ka ba dang yo dang khulung bo pli dang jan ngi dang yo bat ngi dei ka duty jong ngin ri ban sumareka bat menta tangkat nuk ne benang ba ka jingwan ka jongpi ki driver umdei bangi bisni je pi hendrai kade ka hok ka jongi namar ba kade ka lenti ka singking ka jongi jong ka dong ka than jongi pan pet pan sumare ka bat kade ka don ru ka hok bangin sha ipi batwan ban le illegal hagne construction jongi general secretary bobat hapo jong karai sopai na kana sejuk ramba song bopai sopai kalong sisa ka ba damen sim jong ka jing sokya awan hangne na panta kabha kamet jong ka imlak salang jong ki breu ki pai ba nong song jong ka dong ba than ka jong de habang ayo snow bun sin ngalayo snow ba ki pai ba nong song jong ka dong ba than ki wan ban ut ban nam ki wan ban complain changi ka sunjuk ki ramba snow te kat no ngadap da ka jing sokya habai de kita ki illegal transport ane ki kumbang itip bai de kita ki truck duyong ki truck ranga ki bakit overload ki bakit da ki
sanpon rupoton kiyat nanu usrok snong jongi nri kalong sisha ka basusi bat nyimben sehi na kalyang kasjuk roma snong marmar ngila syong ya ke executive committee bat ngila lek haspot bat ngila lap sisha hi ngadon kisaki bat ngadon ru ka proof ban pensha bat kum kita ki kali ki don sisha ki bayat mit na kane kasrok jongi ke kalong sisha ka ba penjot lane ka jing tu nong ka bakhau na banta jongi pai ba nong snong namar ban dang ka no nidang yo yaw ni usrok na ka PMGSY scheme nidang su penchna na ka lang ka sarkar PWD ka la sinthia ka la pantrai henry phelse don pat ki briu pat ki basim kabu pan kamai spa naw ni usrok snong jongi henry kumta da mensim jong jing sokhya na mensim jong jing skop pangnot ni wan hang ne bat yelum na ka lang ka sjuk rumah snong lambat kini ki seng samla jong ka snong ban khang persya na banta kini ki kali ki bayat na po umdu syar pomer bangi bisni ya kita kiba imjakbo lane kiba kamai ya kata nyim bisni ya phi nyim don banta bat kata ka jing ka business ka jong phi hende to yat dakalti ka badi hok banyan hende une usurok jongi udei ubedlum namta karoi kapar bat kayo ka kot jongi kum ki ba nong song sene ka dong ba ka thang jongi namar bali kami sibun ka jing kali yangi dala jot usurok yanong in kendo sami hangta ki ong ba kirang ba snong jungi kimler lane kimnang syak kan thok kala yangi te dena kata kadau damen sim jong ka jing kli niwan hangne bat ni ong ni dei mangi ban sim ya karai ban sumar lane ban don ka jing kli nam taw ne surok sakano sin ngin hapli pan ni hapli ut sa sarkar ban wan ra ya taw surok usurok nakapor syakapor ngilas ngole ran hendai kane kalong ka clear message bat ka khubor ka basai lengba kene ka lat kai khubor na kalang jungi ka senjuk latadon kino ki bayai lai na lor jong kane ka khubor ka bangila pemi ha kane ka sni na lor jong kane ka jingtip ngila long ki balak loi ban penkre bat ngila kre iru ya ki jingtho shau DC dengan kerpat ya DC ban borom jong iru lengba kane ka lat kai khubor ba in simkhia bangin sapan poi ya kata ka complaints letter hakmat jong pisar tetang kene nakalang ka jonga tenga ong dak basai te nang ni syakmat sngobha dak ba borom ya pi ki bajumulin ban wanra ya kita ki kali ban penyai nam ni usrok snong jingi borom lem ya ka ba nakalang ka senjuk ka sim ya kane karai pe ladat jaba kumno nyimla ban bakli lada jai te nakalang ka jonga ngamdon sibun ki kitin ban kren te tang kene publish sibun ngai ko ble ya ki rama snong jungi badan lang hane po ka area jungi akan disunjuk rama snong bat ki isi members bat ki kun samla bani dan sendalang bengi te kini ko po na galang jungi kom ki sunjuk rama snong ikwa ban ai ga khobor ene ki jing pentip kino ibat don ha ka jingi ya ha kalenti ha ka te ka srok na do aphomer hadu umdu te nama bangi yo ya kini ka scheme ka ba naga ka bangi layo na do ban swa te gadong ha kan kadain gadong ka jungi kalong ke ka ba kamba ngilman sa kapo ang don ka jing ha ka bade bat kane ka surok ka ba kalas ni ba ka jot te gan ban ai ru ya kane ka message na ne ka khubor sa kino ki bala ban kit ban ba banan kali ka jing kit jing ba kali khamtam ya ki ba kit ya kino ki tia ki ba overload nama ka surok ka dan atli ki nanti bala ban yai kawe ka bala ban yai na po umdu hadu apamer ba kawe ka bala na umdu sa po umling thì cái này cái đây các bạn những phân tích chung saki nào bạn cần like cái nó cái chính cái bài bạn nghĩ cái nó làm bạn cái bạn cái nó song tham tam akan cái liu cái pang cái storm mà cái bún bạn cái bentar cái bên ham cái này cái ria chung thì cái này kalong cái chính cái part chung tham tam ya cái driver thì bà yai po Singapore bagi don cái Jepun cái chính thì kalong cái chính cái part chung bat pide ban sngap bat sa score ka ba kumjuru dagang nyetelang jong ilang baro badan hang ni hang kalong kang ka ba job te ke ka ba khamtam na galang ka jongi ni ban pau sa ko we ka ba ya kino ka ba pen khen ya ka ani ka sinjuk kan machnong tin sa le ke badan kam bat kumjuru ingkat pat ya ki bor ki ba halor khamtam ki bor sarkar ba kin tej in sarap lang na ka banta ka jongi bat khamtam ya kino ki banta badan hakan ni ka area ka jongi kani kadega khobor ka bang nakalang junga i presiden ko na ya pilang baro khamtam ya kini ki ang yap jungi man kapor sa kapor
ba ngila don ka jing ya so thu jing mut lang kana bangin lak ya kano kano ka jing